Kapor kalabyang bangin sedang no iya kejingya sengyo hina kapor. Ia ingu ia oblay na isday ban penyo pat ingin kesngi ke bakhoj ke kentang ke jong ban penyo pat ngi ia kene kawai pat kejing syakri kejing maning oblay laman kapor. Na pediang sambahai pilang baro dui pastor benor kat bat ngi kinong syarai jong ka balang kidukot ke komiti balang. Ki permengit baro kat kebedon hena kapor. Ki permengit na kawai pat ki balang. Kebedon kat bat ngi na kawai kapor, na kawai ketayo. Badru ki permengit bat ki lok ki jor. Ki balak ban yin snok tilang bat ngi lang baka YouTube channel jong ka balang. Ngapriang skabhai fi baro ban ngai kublay firu. Ha kerteng jong try bat unong pnem jengi Jesus Christ. I nongkren apa yang jengi nakapor idai I pastor Reverend BD Kurba pastor nakabanta jong kabalang ngapan pau jeng sau bungu sibun bapila kloy ban pediang yak jeng penbe jong kabalang ban yondon kat ban ngi ban simi kabanta ban yalam ke jeng seng baru ban ai ke kubor ke ting ke jong oblay ulong kat bat pi pastor na kebanta kejing syakri baro. Kum kejing penito yai pastor Reverend BD Kurba. I pastor ila wanteng bat ngi kum kabalang mencem snem. Ha kejing seng jong ki samla ha revival Sunday. Kene kelong kesin ke baar pastor idon kat bat ngi hoi kesin menengkong bat kabalang. Di I pastor idon de na kesnong umden umroy. Bat itre ikta ha kenongrem pastorate kenongrem district jong kemenar presturi keberon setai ribhoi. Pastor keblai shibun sin pat baru beren ker kui pi bat ngai keblai ru pastor ke ing kesam jong fi bifenang yo ka met ke basaj ke bakoj baru beren nang ker kui pi ke ing kesam bapinang la ban syakri kambhai blai lengba kising kipor ke bedangsa. Dia kapor bedangsa pastor ngi IT. Hapi ban yalam yang jing seng na do basdang hadu bawai no yaka. Bat kamtam ban yasam yaka kubor ke ting ke jom blai. Ublai na ke benda ke buram jong. Amen. Dongin syakri utrai ubau blai jongi hakimat bad hakim mensim ke jongi. Ngin syakri ru ya uha ka jing shisha. Namar bau blay ubangi syakri. Ulang ublay ubah shisha. Ngin irwai ka jing irwai ka ba ars pa arpulai. Ars pa arpulai na ka ba kamrem. Ars pa arpulai. Kanyat ka gospel blay syaprang. Syakeleng ka perthai. Banroy ha ka balang. Mensim to ai bantay. Kin mi bun hajar blapelait. Na jing dum tliu ban im. Na indiangi kinwan rusai ban yaro nong penim baro lait ligi dikot arspa arpulai. Kanyan ka gospel Syakeleng ka berteng Banroy hakabalang mensim tuan banteng Ken mi bun ha jam lam penlan na jing dum tliu van im na indiangi gen wan rishan van yarono en im ka jing pun tu baju bili kan sawah recline
ความจริงเป็นเดิมบางคราวกายิงบางขึ้นตั้งตรายงางเตงเดินเดิมกากจริงจริงโทที่การภาษาน้องเรื่องเปิดเทงเงินเสยลาเจยาโรจริงดูไว้กีริ้วคูดเกินคิวคุมจริงไองูบาเอ็มจริงยาโรสิย้อนไอเกินริ้วจริงเกิดซอยอูเงินสิสาเข็นยานียาการมิเชมอีเทนานคงกาสีเกินยาโรจังหาคีจริงเต็มกาจริงจองกาบารี Haswa bin let yo blay ka jing tuway ngan pensngo ka tu ka ni ka jing shisha na ka tin ka jong blay ka ni ka jan min ka bangila ban shem na ka gospel ka jong Yohanes ka lanang ka ban riu ka khat ka baning kong hadu ka bakhat lai hadien kini ki e ru u Jisu la let no she shiliang ka duriau Galilea ka balong ka duriau Tiberias ru badu pai ba babun labud yo Naba kilayo ya ki kamba ki baulale ha ki bapang. Teu Jisu la likiu shaulum. Bat hang tau la shong lem bat ki senran jong u. Te ka niam ka jinglai. Ka jing khawai niam jong ki jiu kalajan. Habau Jisu te la khmit ya la ki khmat. Bat baulayo u pait ba babun uwan hau. Uong hau Philip. Nang no nginya thit kpu bakine kinya bam ya kanete ula ong banten ju ya u namarula tip hi ya ka ei ka baun sale u Philip ula ya thu ha u arspa suka ukpu on am dap yaki bakinya yo wat mar khendiat wei ni kisenran jong u Andrew u parau Simon Petrus ulaong hau dan uweu kena hang ne ubadon santli ki kpu barli bad artli ki dokha henrei kita kilong ayu hapdeng katne teu Jisu laong to pensyong syania ya ki breu baladon shibon uplang hakata gajaka kumta kita ki breu kile syong syania Haga jingken kumba san hajar. Teu Jisu la shim ye kita kikpu, bat anda ula langu, ula sam haki senran. Kita ki senran de, ha kita ki basyong. Kumjuru ya kita ki dokha, katba ki yaman. Anda kile kedang, ula ong haki senran jongu. To yakhar, ya ki balwet ki basatam. Ban omle no ei ru namar kata kilaya khar bat kilaya pendap khat ar tukri kabalwet na kita ki santli ki pu barli ki balasa tam ha kita ki ba lala ya bam ngin ya pendam ublei ha ka jing duai ablei bok pa jing ba beneng utrai jeng ki met utrai jeng ki mensim Ubleu badap ya ka beneng sejrong ya ka kendo jetibian. Ubleu balong unong tau nong penlong. Ubleu bakrau badanbor baro. Ngi aingu ya me ablei ba me khot. Ya ngi ki khon ki ba it ke jang me.
bangin kiu hani ka yeng ka bakentang khut ka jong me sa chi sien pan hakani ka sngi ka bakrau ka bakhut ka bakentang ka jong me malapenla ablay ki kjat ki batlat ki basator ki jongi hapdeng si bon ki jingale jong ka jingim re melakot yangi bangin don kumne hasnda jong me bantai ka duan jong jing syakri ka jing mane me ablay trangis ngongu ba melongu blay jongi try na markata to isne ka ba men karku yangi way pay way habangi don hani ka yeng ka bakentang ko kenran bangin mat iga jing karku blay ka jong me nadu bas dang jong ani ka jing syakri hadu banda why no jong ka ngadwai ka jing alam ka jong mensim bakhut u jong me ablay bangin mat iga jing karku ki babahatam ka jong me try jisu be lamba ka ni ka por ni dwai ru nam ta ka balang ka jong me ni mauro ki rampaying kristan baro ko try dan apdeng jugi ki ba mat iga jing pang ka jisitam kibamat ikajing ikajing janjar kibamat ikajing ngosi thang jong ajingem baka perthai ka baki im kalong tangkum ka hospital ka perthai ka baki im kalong tangkum ka madan thma jong ga jingale ha ga jingem ida duaya blay na markata ya ka bamen long kat lambat ki ko try baki khun ki blasiu spa ke jong me ha ka balang kin mat ya ka bor ka jong mensim ko jong me bat kin mat ablay ya ka jing pen thamai bor ka jang me ka jia lam ka jang me traing da duai ru ku kenran ya ka ba men kan mau kerpang ablay ya ki nong sharai na du I pastor ki teman basan baro ki khot committee balang hoj ablay ya ki long kmi ki long pa ki khon samla ki hep ki beret men kan mau ko trai ba kum ka balang kin ya long ka we kin ya long shitli nagam taban ra ya ka buram ka jang me bantraya ka kam jong jing penem kabame melapha yangi habangi dan hangne sla jong ka perthai try kerkhu ko kenran ye baro ke bang sayo akni gasni kerkhu jong balang ga jong me kerkhu ko try yangi lang hakni ka por shim ka buram sheme ye kini ngi duai kerpan haka kerteng ga jong me Jesus Christ amen timentang in yo ye ka jing pendap ye ki kam jong ka balang hari ke por nginyo balum no ye ke jengo pada dim la lum ye ke jengo kerpat imisar KS ding do so wan duai na kamta ke jengo jong ni duai ko ko pa jong i ba neng long bo khoi ka ka tang ga jome wan ga hima jome long ga mon jome hakan do ko ba neng sa chi sen pat ni wan man mi pau khmat jong me ko trai bi lam ba jong no phai jong ne ksni ka balong ka sngi ka ba krau ka sngi ka ba kan thang ka jong me ya ngu ye me ki jon ron khat ka jong me ba ka jing pen yo ka jong me yang ngi ka ni ka sngi ha ka mang yo ban shakri lai lo je ka tang ka ba em ba ban bor jong me na du dang step ngi yo ban shakri ye me ha du ka ni ka por no phai sni ba kum ju lam ba jong ne ka sngi hi ba ro ka we ni duai ban ngi kar pat ru ye ka jon ron kat ka jong me isnei ko try bi ko me bedon kan lambat ngi lambat kisngi bagi por baro ke balaj no haka jing im ko jongi don kan lambat ngi lambat jong ni ko por ben kentang ko try bi ngi we pi we baro ngi don na ka yeng ka kentang ka jome maka jing ker khu blai kin dap kar hai haka jing im ko jongi ngaduai to isnei ru ban kar khu ngi lambat jong ni ko por habangi wan lam ye ki jing aingu ke balong sibenta na jing ker khu kiba melakar ku ke bubun sertap jong ke jim ke jongi ta ko trai bi ni wan ra khan dia is nei ko trai ban ker khu me la hang no habaga balang ka panon kam ye ki kin long mat pung krau bat ban pen yar yau talai jong king jang ke jong me ngadwai trai bi di se ban pen kentang ngi lam ba jong ni ko por ki benta baro ki bang yo ban pendep bat ki bangin sedang pendep ngadwai kar pangar ko trai bi nak betau syakri jong me Ubamela walam ko try bi hap deng jongi. Mansam ye ke sisya jong ka tin ka chome balong ka jingbam ka badai mesim na ka jongi. Ben kedang ye lo jong syakri jome. Ben kedang ko try bi ka kubur ka ban sabet hap deng jongi. Maka na long ko try bi ka bala sisya ko try ban thau thomai ye ke im jonga ba jongi lang baro. Angila ban yat kom ke kon ka basiu spa ka jome. Ha ka ni ka khandau. Da ka jingelam ba ka jong bas Bar ke jom sat bor ke badang mehi. Dalam rekat ko try bi lamat ngi na mangata.
บัดhabang ini os ngawi kan ka kubor ko trai bi e ngin lik phai ru nang ni rengkat pada jengker khu ke jong me bangin snow kemen bangin snow hun ang yo ban sia siam bad me hakan ni kan op hai jong ni kasni dung is nei ban ye long rengkat la mat ni ngadwai ko trai bi e chicken tien na ka banta kawai pa kawai karam pi yang Kristan ko trai bi ke badan hala ke jong ye siam ke jeng kendu don breng jong ki ki mamat ya ke jeng pang ke jeng sitom ke jeng tuk ke jeng kendu trai bi tu is nei ban long ren lam kat ki ben khia ya ki bapang bat pendap ya ke jeng tuna ke jong ki bat ngadwai ko trai bi na ka banta ka jeng seng kan thai ka jeng sang samla pa ka jeng seng khanna lamar ke nong kit kam jong ki ko trai bi Maginang yo e kaman sem ka jing sir hem ko man patlo ni ka kam ka jong me hapo ala ka jong ki banta ki bagi dei ban pendam ngaduai karpang na ka banta jong ka jing sem samla ko trai bi e ka bana du menta ka jan met gen sedang ko trai bi ka wujud wik ka jong ki haka de ka snam arab pau arusan bis dang da ka jing le rung se ka jing jong ki parawangai ban ai ru ka la ka jing ai so ba na ka banta ki jeng ki sem ka jong ki isne ban kerku ko trai bi ke baro ke bagi on pendep leng ba jong ke jan mian ngadu wair kar pang ko trai bi nak banda jong ke ta yo ka kar pang baro si ta yo jong ki samla bar gum juro ke nak banda ka yut sande isne ban kerku ke we pa ko we ka banda ka bagi on pendep lang ba jong ke ta yo ai ko trai bi kan long ko trai bi ka banda ka bala ban pen krau ya ka burom ke jong me hasla jong ke khandau ai lang ba jong ke jing Syakri jong ki kan yut wik bat ka yut sande laban thau thomai ro pat ko trai be ka we pa ko we me sem hap deng jong ki samla ban penuan pat syak yeng ka bakan tang ka jome hak jing syakri ki jome na ka batak itu ki bla jengai ki balan det na oname ngada wair ko trai be tu isne ban ker khuru na ka batak ki kubor ko trai ki ban yo ban sayos ngo ko trai be na syakri ki kodor ki jome leng ba jong ni ka tayo baros tayo bar kham tam nak badak ngi ka bakrao kalong ka yut sande isne ko trai ban pen sle ko trai bi syakri ki jome ban pen ketang ko trai bi ka we pa ko we ka banta ibe pendep la ba jing ka tayo badak ka ngi ka bakrao ko jome ni IT ki kti ka bun ba ko jome isne ban yalam ngi la ba jing ka por haka jing syakri ka badang sa ka jongi ni IT ki kti ka bun ba ko jome do pediang ya ka jingu jing ka pat jongi baro na baga kerteng ka jong jisu ngaduai amen Doblen kerku ki kam jang ka balang baro lambaga ni katayo bat un kerkuru ya ka webo we gakti ka blayo ban ai sha ka kam ka jang blai ni duai bo blai unang dorang kat lam bat ngi ni ne poi sha we pat ka banta ka ta ka long bang ni ban ngap bat sha skor ka tin ka jang blai ni yar wai swa ka jing ruai ka ba ars pa an rub kendai Lambat ngi trai tolong me bala penem penlong khoj penlong sngur me ngin manis im ktien jong me angin sngo bor jong kahangi krena trai ngin shashkor melong ublehi ars pa anrub kendai Im Konvenland Parnakas
Kinong syarai jangka balang baro kabagan tobru I pastor walai mla bani doran kat batngi ki dekat komiti balang ki riurang ba ki long kmi ki long kpa ki khun samla ki hap ki beret ki bangile don lang hari ka yeng ka bakan tangkhut ka jong blai nagam ta ban sngap bar sha skor ye tin ka bakhut ka jong blai ngai khublai philang baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka badon bor bar ka bom ju sha job ka jong utrai bau nong penim jangi u Jesus Christ apan pau ka jing songu kerpang I pastor I bala pentip I bala phone syanga kumjuru I teman besan jong ka balang I teman besan karsono I bala penken mau yang nagam ta ka ni ka benta ha ka ni ka janmit ublei unkerku ya ka balang hi barok kawai kabangyo ban sngap bercha skor ya tin ka jong blai kabenta ka bangadon ban kren kalong na katu kabenta ka bangala penpuli ha ka basdang naga gospel ka jong Yohanes kal nong ka ban riu ka dikot ka baningkong hadu ka bakhalai ngan penpule biang tang ka dikot ka basan hadu ka bakhalai habau jisu te lakmi de lakikmat balayo I pai ba babun wan hau long ha philip nang nong yin yathit kpu bakine kin yabam yakane te lo ong ban tenju yu namarola tip hi yaka ei ka bon sale u philip lo yathu hau arspa suka kpu nam dap yaki bakine yo wat mar khendiat ru weni kisenran jong u andrew u parau simon petras u la ong hau dan we khna hangni u badan santligi kpu barli bar artligi dokha Henry kita kilong ayu hapdeng katne teu jisu laong to pensyong syania ya kibreu baladon sibun uplang hagata jaka kumta kita kibreu kele syong syania haga jingkhen kumbasan hajar teu jisu la syem kita kikpu bat andau la langu la sam kisenran kita kisenran de hakita ki basyong kumju ru ya kita ki dokha kat ba kiamon anda kelai kedang uong hakis senran jong u to yakar ya kibalwet kibasatam ban omle no ei ru namar kata kelai yakar ba kelai pendap khat artukri kabalwet na kita kisantli kikpu barli bat kibalasatam na kita kiba lala yabam kini kalong gaktin ke jong ublei kabangadon ban wanra hagani ka janmit ki prabangai bi hangne ka don ka jing hikai hangne ka don ka jing sneng hangne ka don ru ka jing alap ka bakhot yangi sya ka jing penjanai hau Jesus Christ kadai ka benta ka bau Jesus psa ya ki san hajar ngut tang ki rangba ong ka tin ka jong blai ki parlok bayit ki prabangai bayit hau Jesus Christ u Jesu deu blai ki kamba ber ki kampla ki long ki nongrim baskam ban penpau bau deu blai ulale sibon ki kamba bat ka weni ki kamba bayatip pai ba baro saungut ki nong tho gospel kadai ke jing psa ki san hajar ngut tang de ki artli ki dokha bat ki san tli ki kpu kiriu krau, kiriu start, kiriu syampang jong ka pertai Rom, ka pertai Greek mensua. Kisah haka jing lengo, ya ki kamba ka bau Jesu lale. Ki nongle jadu, ki nongle bertong jong ka Babylon, ki syapting, ki kenyu, ya ki bo, ya ka bor ba pala ka jong Jesu Christ. Haka bau penpau, ha bau le ki kamba, ki kampla, ki jongo. Layat hu yangi daki langut kinong tho gospel kita ka mangitip kita ki synoptics gospel Matthews, Marcos, but Lucas. Bahadin baladep ban penyap bat kraikli ya Yohanes nong penbaptis. Uji suru ulalet ban penkerpang ya lede syasilyang ka duriau Galilaya rengkat bat kini kisenran. Kaba uladep ha ya ki ban let yalap keleng-keleng. Hadin bikilawan pai. Ulayalam ya ki syasilyang ka duriau. Harut jong kasnong Bethsaida. Upay ba ubabon ulabot yaw Jesu
Namar bakitip ba ula ban le yaki kamba. Bat ula ru ban hikai. Yaki eki ba koridor, eki ba krau. Kedekot kebesan ke itu yang ini. Bau Jisu hadin uladep ban yalap. Uladep ban hikai hapedeng jongki. Ulayo i bat ula isen Yau pait ba babon. Namar bau tip yaki bakilaya tengan. Namar bakala dairu kapor janmit. Upait ba babon ulaya tengan. Ujisu laong hau Philip. Nang nong in yatit kepu. Bakine kinya bam. Kipra bangai bi kane gadai ga jing shisha. Ka jingkit kli bat ka jing isen ujisu yaki breu baki tengan. Ujisu utip yaki baki tengan. Utip yaki bakim dan jingbam. Kim dan jingbam. Kipra banget bi piju perkat nem. Bau blay utip yaga jing tengan jonga jongpi. Ngiju perkat nem bau blay utip yaga jing don kam jongga yeng kasem jonga jongpi. Utip bat usngausen habangi tengan. Kasam shispa sau pun riu. Kadikot kabening kabanyau kaong. Uba bishar dep yaki bala banben. Uba aibam yaki batangan. Uba bishar dep yaki bala banben bar uba aibam yaki batangan. Handai ka basungsi kalong ba mangiken ngimjus ngutu yau. Habau tip yangi bangi tangan. Habau tip yangi yaki baro. Bat don lelei ki bam tibru. Ba ublei utip yangi. Dan na pedeng jungi ki Kristan. Ki bangim ngutu ba ublei utip ya ke jing don kam jungi. Ngi her siya ka perthai. Ngi mare siya ka perthai. Ka khubor ne ka janmit. Ka manglaong ka long ka jihikai. Ka long ka khubor jung ka jing seneng ba ka jilap ha ka ju ka por. Ki prabangat bihi haba ukali kumne na Philip. Haba Jisu ukali na Philip ane ka dekat ka basan. Nang nong inya tit kepu ba kini kinya bam. Ka jingmot Jisu ka long. Ban pso ya kata ka jingkit kli haki senran ru. Ban tenjo ya kiru. Haba ki dan bat ublay. Ubalong utenrai jong ka jingkar ku. Kumno kin le. Kumno kin ong. Kumno kin jubab hau Jisu. Handai ka bapalang ni ki prabangat bihi ka long. Bau Philip ubadei nagasinang Betsaida. Ubatip haru syapang kani ka jaka na onyo jingbam. Handai uni Philip usenran jong Jisu. Ula penting, ula penma penban yau Jisu. Da ka baulas dang ban ken jingken. Ulas dang ban ken jingken. Ila ban ong yu bit ba ban ken. La sela da dei hindi gipor ki bamenta udeu kunja engineer, udeu doktor, ubastat jingken. Namaru bit ba ban ken. Wong ko try arspa suka ukpu unam dap de yaki. Bakin yo tang marmar kendiat ru. Unam dap arspa suka ukpu. Arspa suka kanam pat dap wong. Kipra bangai bin lada ka bainong mansua kalong sisuka sisngi katkum ga gospel Matthias kalong barpo gud khot kabar arpo gud khot kalong barpo gud khot ka basipo ru kumju lada kata ka bainong mansua kalong sisuka sisngi ngishim bait hakata gadur wat haka khajna ru onggak tien ga jongoblay kabaki ukaisar upan ka khajna na ubriu ka balong sisngi bela kamot sisuka sisngi Shisuka uwe ubreu Lukas arpo lenong arp sau kedekat Matthias arpo ar kat kendai kamot shisngi bainong haban ai kajana kipra banget biin kabamot baka jingken jong Philip kambakla ba arspa suka kampat dap yau tau pai ba udeu bastat jingken ngong ipi bakla ya ke jingken Ngalawang ipi lada sisuka kalong sisngi bela. Lada ngin bu bat penlong pisah ka kontek kanika por jongi menta. Ngin sim ka dor ka balong pedeng ka bela sisngi laispa tengka. Lada ngi sim kanika por jongi laispa tengka ka dor bela sisngi. Laispa lada pi intu arspa suka nane arspa sengi. Kalong kanu kalong riu po hajar.
Ladan riu po hajar pin dibait dausan hajar dang yayo tang mar khat ar tengka marwai. Khat ar tengka marwai. Tang kirang ba 4 kenyu kuna. Tang mar khat ar tengka marwai. Ladi ngidi sya mentah mat pran, ngidi sya pelis bejar, ngidi sya yodu. Iyo kasya shipela jingbam khat san ar po tengka sidrong. Ngatrai khat ar tengka kala sitom. Wat ngi hanong kendong ru ngimyo sya syu mentah sipo leni khat ar. Namar kata ga jingkenyu Philip ka don la ka jong ga jing shisha. Ba kam padap ars pak suka. Pikan mau na em ki pra bangai bi pi mudurru ya ga jing sle dabi alabasta ba ka Mary kala pensle yu Jisu ha Bethania. Ka shongdor lais pak suka. Hadu bala jau dot sau Judas ba ka the kai haki kijat jong Jisu. Namar la dengin kenya kan ga ju ga jing ken. Kan ga dabi alabasta ka shongdor kumba khandai po hajar ha kitu ipor. Nasi haka por jingi mentala ringi ken haka dor belasis ni kendai po wajar ban chute kai kala long ke ke ba ibnud hadu kata-kata ki prabangai bi piju perkat bahaba ublei uang yang ngi ban le ngi batai pen ban yu ublei piju perkat ya kata haba ublei uang ban le ngi pen ken jing ken pen ban yu ublei ong ublei ya pi ka balang hamoro lej ai ba mi kim sim ki batngan ki badon nang ti bordar Asam lene kinu ke jaka ko balang moro le ya kata ngin ken jing ken chua balada ngin bu nong tre arngut happen mi lai po hajar si benai saka balej baiwan saki ki bangi don kam sau po san po hajar si benai nang nongin yo na ingin la kat kata ngila mo ban le kat kata na ingin yo kata kadai ke bangi ngi bo jingken yau blay mat ka long ru ka jing shisha balada blay ukot yangi shimet ru upa yangi ban le ai kidon si bon ki daw bat ki jingken ki bangin ai show blay bat ban ong hiru ngala mo ban le ya kata ngala mo ban im tang kata lane ngi ai si bon ka daw bangadang ret ngadang kena ngatlon ngamnang kumta terter kata ka diga daw ka bangi juai haga jaka bangin jubab ya ka badai shaw blay ngi batay penban yaw blay kumba mau umtip ai u Philip ule ya kata hakamat jong Jisu u kenrat u jangu ki pra bangai bi nengkong ya ro yu Philip bau start jingken ula ban ken te henrei habastat tang haka do ka kamba ublei kamyo jaka tetip ya kata habastat haka do ka kamba ublei kamyo jaka pejo haka jing snowstat yo ngidu ya ka kamba ka jong ublei ki pra bangai bi persya yu Philip haka dekot ka babot persya yu Philip udan u Andrew upara jong Simon Petras unepat ulang markhong pong ya ka jing perkat jong Philip ulang markhong pong ngila ban mudur baladau Jisu unam dan ban yang hapdeng jongki kila ban ya kajia gini ki arngut kila ban ya kajia kadau kolong gajing perkat ka ba markhong pong hapdeng jongki u Philip udang bunkam haka ba ken jingken ars pak suka ka nom dap yu san hajar pat ba babun u Andrew pat uong ko kenrat udan we kena ngalawan ra hang ne ubadon kini artli ki dokha but santli ki pu barli santli ki pu but artli ki dokha kenrat ngi dan ye ini u Philip u pej u kernga kli ya Andrew pila ban mudur ki pra bangai bi ki je perang ta ars pa suka namdap nriu pau hajar namdap artli dokha santli ki pu piwan ra pinle kumno kalaya jingai kumba jingai ka beneng bat ka kendau u Philip ula banong bagade ka kambit ka bau Andrew ulale ki pra bangai bi ngila banyo i ka jingai jong kini ki arngut ki senra na gani ka por u Philip uklat bau Jisu dayuai uklat iki kamba bau Jisu lale uklat ru yalade bau lale ki kamba man bau la kongu ya ka jingpa jong Jisu ula bu hakamat ya ki jing haka jingim jongu habau don hasenda bat ublei
Henry utau iki baro daga jingla baken jado. Daga jingla baken japertai. Kata ka dega bau Philip udan. Kabakum ka nega jingjar, kabakum ka nega jujaru hanga berapi ki prabangai bi. Mentang yo ki kamba la shangi kelet no. Ki jing ki dega ba kamat ke bang ibu la ye keren ni ke no ke kam. La daga dega commission la daga no ka jing ngibu hakamat. Kabasubi hapedeng jungi kelong. Por bapang basitom ngik ang. Ablay yarap yanga. Ablay penkot yanga. Andangi lakot pat. Ngitnum yu daga baong. Balay may penbun kam yanga. Kata ka di ka bajudya ka jingim ka jongi. U Andrew pat. Utip bau Jisu ula banle kamba. Namar bau day ukun ublay. Uwanra ya ka bau dan siya Jisu. Ura baduya tu hau Jisu ya ka bau dan kumba kalong. Dan ka jing artatin bad u Jisu Kris. Ha ka jing bamla kum ubriu. U IT bad u bread hau blay. U bala baro. U tau de u Andrew. Ngidon kam ya ka jinglong. Banwan hau blay. Wan kumba pilong. Ra ya ka bapidon ya tu hau blay. Da ka jingay la ka rit ni ka kraw compare. Pila bandon ka jingay aki ying kisam, pila bandon ka jiye pat ying pat sam, pila bandon ka no ka jiye kendo ka jingim ka jongpi, ka ba ka pertai ka du jingkarmen, ka ba pi pai ka pertai pimyo isu, bakala ban yarap ya pi. Ra ya kata kumba kalong hau Jisu Kris. U Andrew penpau ka jing bomlong jong ka bor ubriu. Da ka bau bu ya kini ki kentien kita kilong. Kini kilong ayu hapedeng katne. Kata gade ke borbriu ke jong Andrew. Dan riu bu ya kata hau blay. Ki prabangai bi ubriu long ayu han riu ra hakmat jong ublay. Kadkot ka bakhandai. Ka waipat ka benta ka bang ngilap hang ne ka long. Don wei kuna ubadon santli ki pu barli. Bat artli ki dok harit. Kajing hikai u Jisu kane jin barok shisngi. Kam judon gaji hikai ga jong Jisu ga batang shikenta arkenta. Barbor habau hikai pai ba. U hikai hadu bakin dahun. Habagi sngap gaji hikai ga jongu. Bat kajing jingai lenti bagi pai ba kin poi hadu harut duriau Galilea. Kam tam ke bawan na ka Kapernam, ka dong Kapernam. Kam dunai ka khatsan kilometer ye. Nalor nang ta kitip bagadai geri klau ki yahat deka kejat dan dukan dan iye hatu dan se ki barak jingbam bakum kata kapor pila ban keli kat utau pai ba hatu dan se ki barak jingbam haba kitip de bau Jisu ju hikai tang sipang kitip ru bagadai galentia jongki kam dei ka bajan kitip ru bakata ga jaka ka bau dan u Jisu kam dan dukan ka geri klau hatu dan ki basong jingbam ong wei nong thok ka menteri balak bandan ki weiru ki basong ki barak ki jingbam te henrei ki perkat ya ga jing tangan ya lade nalor kata ki perkat ya ga jing jingai jo galentiet ki jat ka jing shitom jong geri klau kumta kim sei wat habala keli naki pidan jingbam ye habau Andrew persyang ben pertama no badan jingbam dan barak ti weiru namar ki perkat lese kajing don kam kabakam kong san lene kam koridor kadai kamet lajom ki prabangai bi namar ki sngoto kajing sngoto jungki kalong tang yala deru ki nom dap kumno kat uni pai ba ban ai tai jing ba makhamat jung Jisu tang yala de ki nom dap ki prabangai bi u khna uneu khna rit udeu khna ubaduk Ngilapan sngoto bau duk namar bau ra ini kikpu barli. Kini kikpu barli kimdei kikpu ki babam ki bahe bahan leni ki baruspa. Kini ki jingbam dei kupu bayabam ki baduk ki basuk. Ki kop shiliang ki sem shiliang. Nalor kata ura ki dok harit arteli. Kadur jong ke jingduk. Na unyo dok hahe. Na unyo ke dok ha bakrau. Ya tu ginong tok ke menteri begini ginong tong dok ha harut duriau. Lada ki yo ki dok ha ki bakamrit. Ki dok ha ki bakam krau bakamrit. Kini ki barit ki asam no itu ki baduk ki bawan hajan. Ki ai sungub ha itu ki baduk.
Namar kim da pendon kamthan ye gini kibarit. Udai kena beduk. Ngila ban mudur. Kakmi hakijing long duk. Kapan kre yau kon. Ka lut hau. Yau kpu nakasyang. Kasim lut ru ya baro artli gidok ha. Naga duli ke jongka. Ka yau kon. Kon satang kine la lut sendan mo kon. La lut sendan. Mdan syu. Kata kap dai ka baka kemi kan le nam tau kon. Ki prabangai bi ya bala keliu andriu ni ke jingkeli. Ukna apdeng bon ke jingale. Haga jing long duk bat haga jing tengan. Kadang dai kapor bau dang bam dang dai kapor bau dai ban bam kedang yala dai namar kadai kapor kena. Ka bau dang klain ba ban bam. Udang don kam si bon ke jing bam. Ka kapor kalapa. Ka tengan kelawan. Dai bau andriu keli. Mano badon jing bam. Bangin ai hau jisui te ke jing bam. Uneu kena ulara ikikti na kendom. Ulara ikikti sejerong klam benut. Klam benut yala de. Wat lau tip let's say. On daw la poy haying sibet. On nam yok jing bam syu. On nam yok kepu syu. Utip ya kata. Tenre benut. Uai hau Jesus Christ. Namar bau ngautu. Bau Jisu. Udan kam yaki. Kipra bangai bi andrei ka ba phala ka long. Habatam khat artukri. Hadu balaya bam kedang baro. Ujisu bagi senran. Nga berkat bakila ban ai yuli kuna situkri ban ra syaying. Ka kemi haba ka yoi yakane. Ka yam keman. Ka kedup yakun. Da ka jingjau mat keman. Tang kita kisan teligi pu arteligi dokha. Ukon mentawan pa syaying. Ukna ublah kedang yala de. Ban udang yok ru ban wanra syaying. Kipra bangai bihit haba pi ai syau blay. Ublay udan la benta ban le na kamta jong pi. Ya le se pi bo jingkeli ban ai syau blay. Ya pi bo jing hakmat. Na kamta kata kumdongan ai. Persyang se ban ai syau blay klem benut klem bo jingkeli. Bo yau blay hakmat. Hakmat aki baro. Ublay unle pela. Kumbalaong ke kitab Malaki. Ukana beduk ula ailut syau belai. Nganget bau loyo mat ya ke jingkerku. Ha ke jingim ke jongo. Katkum ke kitab Malaki ke keren ya kata. Kadkat ke basipo. Ujisu ula ong ya ki senran. To pensyong syania ya ki pait ba baro. Penbait renti ya ki pensyong syania. Ladangi kwa baka kamba kanjia ki prabangai bi le renti ya ki ai baro bo renti haga jing itnat haga jing bait klem kano ga jing kelain ga jingwet le renti ladangi kwa baka kamba ka jong Jisu kanjia haki yeng ki samjong pi le renti ladapi kwa baka kamba ka jong ulai kanjia haga balang le renti ya ki baro. Hadin balapan bait renti ka kamba ka jia ka yeng gasam ka balang ka imlang salang ka jingim shimat le renti ya ka bo renti ya ka ki kamba kinjia wat perkat haga jing lembram haga jing huyu yai haga jing bambait bamrenti kan jia ka kamba wat perkat ya kata walau Jisu la banle ki kamba udan kam ya ka jing syong renti udan kam ya ka jing le renti. Kadekot ka bakat we. Ujisu la shimiki pu. Ya ka dok hau la ngu ula duai. Ula ai ki senran bikin sam. Hau pait ba. Kila ya bam kedang tang kirang ba san hajar ngut. Handrei ka ba pelau kupu ki dok ha. Kidang tam hadu khat ar tukri ong ka ketin ka jong blai. Kane ka kamba ujisu ki prabangai bi ka don ka khubor che ka prathai. Ba ha ublai ki ai barok kilong ki bala. Dan riustad, dan scientist, kibala ban simpang, ya kan ega jing mayan ka jong blay. How blay ki bamla kilong ki bala. Ki riuspa jong ka perthai,
Kiba penlut de ki lak ki polak ki kror ban pelong ke jing khawai ke jing dawai mentah hau Jisu ki sngapjar. Ki sngapjar. Tang arteli ki karet santeli ki kpu upsa ki sanna jangut. Ikan mau mencem senam arjar pesau kat ardu kat sau terik Julai arjar pesau. Hakaba wei ni ki ruspa ani India jungi Mukesh Ambani. Upen yatho kun jung Anand Ambani bat karadi kamarchan. Upen lut kat no pitep upen lut kumbasan hajar krur. San hajar krur. Upen lut nakabdaban psa ya upai ba. Lanikin baitis ki bawan hau hakata gajing yatho jung kumba khat ars pa ngut tam ye. Khat ars pa ngut san hajar krur. Kat bau Jisu jongi. Au Jisu jongi. San hajar ngut artli ki dokha san tli ki kpu kiba dok kiba kerdo kibam dan daki lak ki kror kipho samrkhi pleng bat ublei ngin kerdo ngen kerdo ngan kerdo me medan rengkat patnga ngadon sakawipat kabenta kabangine pursan ki prabangai biit kata kalong to yakhar ya ki balwet ki basa tam ban omle no ei ru dekat bakat ar khalai yakhar ya ki balwet ki basa tam ban omle no ei ru wat penle no ei ki balwet lum ki sijaka ka syang ukpu berli lasna du kun jakau ki briu ki beduk ki bam ki ra habalet jinglet Udai ujing bambu babiang lut iga jat benriu baro hakitu ki por hanrei lakam iben de ki baruspa kadok ha gade gadok ka bah kamat hakitain Palestine la bam pat ba yaka da baro kadon ni ki ya ki vitamin ka protein ka baklain ka basibun kadon ka jing mentoy haka kot ka khia kham tam yu hat jabing yaka khli bat ki we ki sieng bat ki we ki benta bon sin la dalakang ya ki jat dok baro ban bam ya pi bat yanga di doktor Lasya yangi ban bam ya kadoka. Lasya yangi ban bam ya kadoka. Katukri gede gikin jasyang ki bagi ju ki jura habatep habalet jinglet kam tam habalet syau syahat dan gilet shano kan pensup yiki bagi tep iki hai tai syang barit bakira. Ukpu kadoka kila tam hadu kan artukri. Balai ujisu ki prabanget bin upa karlot iki baluat basa tambaro. Balai ujisu pakar. Kadon mo hang ni. Ngi yaki batam yaki baluat syatin sniang dinam. Ngi ki batam ki baluat syadas ben Syam Martin. The esti Syam Martin. Dan rei hau Jisu wang wat bread yaki shimkar lum yaki namar bakiru kilong ki bakordor. Kilong ki bakordor. Ki kordor kumno kini ki batam. Ki kordor namar bau Jisu ladap ban kerku yaki kumju. Uladap ban kerku yaki kumju. Kilang ki bala kerku. Kilang ki bala kerku. Ki ai kini ki batam ki baluet ki bala syak kentaj. Kathau yanu. Ki prabanget bihin. Dei mangama piken. Kita ki bala syak kentaj. Ki baluet ki batam. Dei mangama piken. Kidai ki badok ki barangli. Kiba bit, kiba pang, kiba krau, kiba kop siliang, kiba sam siliang. Kiba kaperthai kam imentai syu yaki. Kaperthai kam idan kam syu yaki. Henry Jisu ang. Lum yaki. What bread? Kilong kiba kordor. Namar ladep kerku yaki kumjo. Ki prabangat bit Henry kiba kum kita. Jisu ang what bread yaki. Lum yaki. What penle no namar kilong kiba kordor. Kilong kiba kerku kumjo. Nila ban ringdur ki prabanget bi kat ar tukri ka deiru ka dur jeng ki kat arngut ki senran bau Jisu la jit ula khat yaki ula lum yaki na mingi na sabngi na syatai na syati ula khat yaki na ki jaka bret nyut jeng ki bariuspa ka jaka ka baki ki dan ka diga jaka ka bagi ruspa kimi mento yaki ka jaka ka baki ki im ka diga jaka ka bagi ruspa ki nyoban yaki dan reu Jisu khat yaki nang ta ukhat iki bapang ki basitam musai ki babit ki bamdan kerdan ki bamdan spa dan po ki bamkot bamkhia
Jisu khat iki ban penlong ki ba kordor. Namar bala thau la thau kordor iki ru dau blai. Log ba it ki parlog ba it ki pra bangai bi hau Jisu Kristus. Jisu it ya pi bat yanga. Kwa ban bread la kumno ngilong hakani ka perthai. Kwa ban kedop ya pi bat yanga. La kumno ru ngilong. Kwa ban lum ban lang. Haka jingsuk ka jong belai. Haka syang ka jong belai. Wat lang ngilong kinang pap. Ngatip ka balang Presbyterian Mauro hang ni. Ngatip ya pi ba pidon ya ka mission. Hang te paham jula bordar Meghalaya Assam. Kani kadang hap hi ka Presbyteri ka area jong ka Presbyteri ka jongi. Namar nga syat poi bahai tu jaka ngidon ru ka pengker hang tu. Nang ta pidon ha amreng ti tain bordar Indo Bangla bordar ka ba don te jan ichamati. Nang ta pidon ru ka jiseng kan te ni khat arsnong sora. Kata ka bangatip nam ta jong pi lesi gidon sikiwi kiwi. Balai pi bo ta ka mission. Balai pi seng ni mission. Balai pi lait ban tre mission. Kadao ko lang ban lum ban kedop. Yakin mensim. Kiba koridor. Haka syang ka jong utrai. Pim kwa bakin syujat le no ay. Ngim kwa bakin syujat le no ay. Ngikwa ban kedop. Yaki haka jing penim ka jong belai. Ka KGP snat sep ngiru ka don iki project iki mission. Ban lum ban lang ban ailam ya ka jing kerku hakita ke baka perthai ka iben ka nyoban yaki kam i mentoy shu. I don namar kata hang ne jan ka Reverend America School for Disabled. Hani maulai mauro maukun ro. Ka school kerpang juki kena ki bala thau kerpang dau belai. Dan ki bomla ban yat, ki bomla ban keren, ki bomla ban thok, ki bomla ban bam, ban di dalade. Ki bomlong kumbalong mga ban mapi. Ngijau ki umat. Habang ilait bani kendu, bani syambat ki. Ki danru skiwe nalor kane. Ngijau ki umat habang ikendu bat ki. Nalor nang ta ki prabangai bi ki babon ki nalor ki babon ki project ni danru ya project ya mission. Jangka urban mission. Kaba kedop bat lum ya ki babon ki long kemi ki samla ki bala kentaj bat ibain baro namar ka jing bakla lenti jongki donru ki bala syak penbor ban yat ha lenti ka bamdai haki kam auria bat ki we ki kam thala hang ne sor shlong kaba ka sinat jungi ka le ya kata lingba kata ka drop in center hang te kli udu bat ki we ki project ki kam ki baga jisang sam ka sinat ka le. Balai ni le ya kani. Kadaw ko lang banlum yiki. Hakatiar ka jong try. Kani ka mission. Kabaw Jisu la pa yang ay pi. Ula ay yang i hakani ka pertay. Namar baw Jisu it ginok. Yakinong pop. Usyang bam bat ki kudup yiki. Bat upen kia yiki. U Jisu lum yiki baro. Ukhat ru yang ab de pi. Ukhat yang ab de pi. Bangin lum. Ban lum ban lang. Ban ambret yaki namar ki long ki ba koridor. Hadu kan no pin snow koridor ya kata. Nada pindala snow nada jin pindala snow koridor ya kata. Kat no pin i ka mission ka jong belai. Ya ka kam ka jong belai. Uji sula jid ki kat arngut ki senran. Nakum kita ki breu ki baka perthai kam nyokor iki. Ula jid ru ya pi bat yanga haga jing bom don dot ai ru em syaka jing long janai ki kon jong ublai ba em ublai ba shisha. Kani ka benta ka khot yangi ki prabang ebi. Kani ka lenong ka penkan mau yangi. Bangin it ban syong hakjat jong Jisu. Ban ngap ya ki khubor ka jong Jisu. Ban bo ya ki ai bara hau Jisu. Ra hau Jisu. Ai hau Jisu. Ai ka bapidon hau Jisu. Wat perkat tanya lade. Namar ki don sibon ki badan kam. Yanga bedepi. Le renti yiki ai baro. Haba pile renti pi bo renti. Ki kamba kinjia. Bat habala pen kedang yang ikum ni. Habala pen kedang yang ai pi kum ni. Ka kamram jongi pat kalong. Ban lum yiki balawet. Kiba ka perthai ka iben. Kiba ka perthai ka kentaj ben. Lum ya kiru. Haka syang ka jong utrai. Kata ka diga jingkwa. Kata ka diga jingkwa. Ka jong utrai jongi Jisu Kristus. Nakam ta jongi. Ublay nam ta ka buram ka jongi.
Amen. Toblen kurku dike baro ke bangli ban pendap lembaga ni kesengi lembaga ni kejeseng ka jongi ublai unang don rekat ban ngilang baro bangin mi na ni gayeng ka bakentang ka jongo rengkat ke jingkerku ki babatam ha ka jingim ka jongi ini penwai no ini ka jingi senglang ka jongi ublai ini ruai ka jing ruai ka ban riu spa lai pinyo bat ka badon dah kot jing ruai ka batmai bat hadien jonga ni ka jing ruai masuk bahasibun ban kerpat itiman besan ideblu kharsono in pelhaj ingi de jingkerku bat penwai ame tenrai ke jingkerku jingai ei name kitu ya laki briu me yai kerku jingis nei kum ki wadu mengan yaro mengan buram silenter kat badang im merok lai teligi dekat ke jingruai ke ban riu spa lai pinyo Ngai ngu ye me au blei ukpa jong yu bahab ning
Nagabentagan ni ko kubor kaba im kaba usakri ujong me ulawan ra nagaktin kaba khod kajong me kabalapan kan mau biang yangi ka kamba kaba krau kaba me malapan long hakapor kaba medang don hasla jong kani ka perthei bad kaba don ru ka kubor kaba krau nagabenta jongi iwei pa iwei kum ki banget hagini kisingi Banagi ki bom long ki bom ler kam jong ka perthei me pen long atrai ka jingker khu ye ki men sim ki bakodor ka don ru ka jing hikai ba pleng mangabat mangi ngilong kita ki bala sapret ngilong kita ki bala ham samadan na ka pliang bala sam ye ki jing bam ki ba me ko kan rat mela pha ye ki sanran ba kin lum kin lang ha ki tukri Ban ay ka jing panim nakabanta jongi ro. Don si bon atrai ke bala sapret hakani ka perthei. Ke bala ja no atrai ke bala hap no. Henry ka jing i ke jome ka kudop ye ke bakum kita. Isnai ban kerku ye kini ka khubor atrai be i. Kan long ka jing bantama ye ke jing bot ke jongi. Kan long ka panang pensai susu ye ke jing im jing long kristan ke jongi. Bangyan yakin mau ba melong ublay ubakraw badan bor halor giblay baro kerkhu atraya la ujong usakri ubala kren yakaktin jong me isnay ban kerkhu yi hakajing gat sembat laki kon kerkhu yi halaka jong ka jing trei ka jing kna haka pastorate haka district haka presbytery haka synod baraki banta ba pher ki ba usakri jong me udon ya kaban sam ya ka khobor ka ktien jong me pandam dalau jong men sim ba kho jong me isnai ban ker khulang yi wei pai wei ki badon hagani ka jing sakri bal tu pala jing nang ni ringkat bagi jing ker khu ki bakin sai to ai ro bagi jing ai ka ba slei ka badap yang dap ker hai utrai jong yu Jesus Christ jing ye ba krau ba pala ka jong blei ba ukpan bom jukot Jing selok jing pencingen jing pensai boru mensim bakoj. Kenyai sak rengkat lembat ngi iwei pa iwei. Lembat kita baro ke bayo iya kini ke jing sengling bagi YouTube channel. Lemro balau pait lang. Uba sakri uba mani pendan buram yau blei uba im hakkel leng ke perthei. Mendabat sedok ke bom jukot ru. Amen.